ngilan arpna Baroh arsit arpna wa kita discuss lah tik ek khubor bi dan ban masyar sabai ba ka Khubor hi ka bang kwa ban pasat cheu Paitbah ka long kumni ba ka BPP ka mi nagadau chong ka jing duko ka sensyar ka khadar ha ka jala ka jungi kami nagadau chung ka jing od jing nam chong Paitbah kami namar ka jing jinjar ka chong Paitbah tingi ngimi nagabanta ban wanra ya kata ka jingkela kat ka pangila ngin a ta ka kata ka jing syakri ka bahok ka babha nagabanta ka chong Paitbah ngin nom Paitbah ngin nom syakla Paitbah ngin a hi ta ka jing syakri ka babha Paitbah tiga ka don kam banta ha pedang kum ka ni ka jingele kalong ba ki wan pen thame ki wan ban wanra ban ra ki bon ki da ki bon ki matang ban pinti kena bau Paitbah un nam krisan yangi un do ki jing sia yangi tiga ka pangakwa banong hi kalong ba kumba pil krisan ha ka MLA election man chwa ki constituency mangila bu ki candidate kumba pil krisan ha ka MP election tingi kermen ba pin krisan ha ka MDC election but kumbangi sajong persang ka PPP la nang itre bha nang a chuchu ka jingkersa la nang im tre bha la nang itre persa yu Paitbah man ngi jing tre ba kam amba ka tien ba kam ya sebren no ngi ngim lele ngim su ai kata ndai shwa ba pin kentat yangi persang shwa namar ba yo mo kan dei ka jing ka dika lat ka ban wan rai ka jing kelai ka jela shubu minta ada kentai no shwa ban persang yongi do no pat ya kata kalat ka buksiar ya ka ban ra ya ka tinggal lah ka jungi hani ka Atliki district council te hagan nga kerpat nga ya khot ya wer Paitbah ya ka bagian ya jingkar chan ka pura ka jungi ya ka PPP but i candidate ki jonga hani ka election MDC but ka ka seng ka ba bisno thai ba ka jing khon gan kham ya kha Pik ya kha jing ya khun ken golong VVP versus others ni namar ba politics clean politics versus money power the money power hi no if all Baroh hi party kile ya kata but lam ba kiwi ki party hi kiasuk but kiasuk bi tre lang para makiru kiasuk ba ba tre namar ba ka jo politics ku shi pher tang ba ki ong uniform hendak ka jo hi ka politics ku jungki same style same approach, nothing different. The ngi semba kanu party ru kadika opponent ke jongi kadika wodi opponent ni tika bang dei ban yakun dei ban yakun bahai but ngim sim sting you know ru but ka bang kwa ban ong hang ni ka long ba ngim sim sting namar balai ba ngim tip siapo yo kiladon pa ka understanding lagi yang suatu jengmut apa yang jengki. Negara hangi UNPP udah independen UNPP Kongres udah UNPP UDP udah UNPP udah juga. Te habangi orang baik. Ya jangan kun kalau baik BPP versus others.